Ïa kane ka episode la wanrah sha phi da KR Enterprises, kaba ai ka one stop solution na bynta ki furniture sets ha ki ïing ba itynnad ki jong phi, ba phi lah ban pre-book ïa ki customized sofa sets, dining table, Godrej nalor kiwei kiwei katkum ka budget bad ka design kaba phi kwah. Ki ai ruh ïa ki end to end construction solutions, naduh ka architect and planning haduh ki kam interior ïa ki ïing thymmai jong phi. Wan ïuh kjat ha ki dukan jong ka KR Enterprises ha Ïawthmie Jowai lane ha Ichhurat Shillong na bynta ki jingtip ba kham bniah. Lok parajor, lada phim pat subscribe ïa ka channel, phi hap ban subscribe noh. Balei? Namar mynta ngin ai phi biang pat sa kawei ka giveaway. Bad kane ka dei na bynta jong phi kita kiba la subscribe ïa ka channel. Lada phim pat subscribe, ïa subscribe noh. Namar ba lada phim subscribe phi la duh. Te khublei shibun shuwa ïa phi ba phi ju ïa subscribe, phi ju ïa like, phi ju comment, phi ju share ïa kine ki video na kawei ka por sha kawei pat, bad kine ki video ba nga ju leh man la ka sngi. Ba nga kwah ïa phi, phi phin follow ïa kane ka journey ka jong nga, kane ka jingïaid lynti jong nga ba nga leh ïa kine ki video man la ka sngi, nga thep video hangne, nga leh ki daily vlogs kiba bun, da lehse phin ym da ïathan kiba leh ki daily vlogs nangne napoh ka jylla jong ngi. Te hynrei nga leh ïa kine man la ka sngi, bad nga kwah ïa phi, phi phin follow khnang ba phin miss lada don ki giveaway kiba kum kine mo. Te ngam tip katno ngut kiban peit ïa kine ki video, lada don tang khyndiat te best palat, ka mut tang kita kiba peit kin ïoh ïa kane. Te hynrei kiba bun na pdeng jong phi pat kiba lehse kiba dang ïohi ïa kane ka video dang sdang dang mynta, te sngewbha ban subscribe khnang ba phi phin ïoh ïa kane giveaway lane kiba bun ba kiba peit giveaway kiba nang leh ne shakhmat. Te mynta kane ka don kawei ka competition ba nga leh ka por ba nga leit sha Garo Hills ban la ong ban ai ta khusna ba 10,000 tyngka. Te bad kaba sngewtynnat ka long ba ki don haduh mynta kham pat ïoh ban ai. Te hynrei ki don kiba, ki don arngut, ki bun ba kiba la shim mynta, hynrei ki don arngut kiba la jop, bad kita ruh ki kham jop ne ngi la shu ai noh namar ba ki la jan jop. Te bad ki ïoh mar mar 5,000 tyngka. Te ngan sa leh ïa kane ka video ban pyni ïa phi ïa kane kaba ai ïa kane ka pisa, kumno ba ai, kumta ter ter ha kane ka video kaban sa wan. Te nga kwah phi phin subscribe namar ba kiba bun ba ki paralok jong ngi kiba ïoh jingmyntoi lada peit kane ka video ba kut. Te hynrei mynta ka kynti pat lyngba jong kane ka video, kane ka dei ka giveaway, kawei na ki giveaway kaba best tam na bynta jong kiba bun ba kiba ïeit thep mynsiem ïa kine ki artist kiban wan mynta hangne sor Shillong, la sngi Saitjaiñ kata ka 7 tarik jong u bnai ba 2, 2026, lane u bnai Feb 2026, ba phi lah ban ïoh ban ïakynduh ban ïohi markhmat ïa ka performance jong i Rebel, nangta Raja Kumari bad kiwei kiwei ki artist kiban wan ha katei ka sngi ha kata ka event kaba la ai kyrteng ka Hunterhood. Mo, kane ka dei ka Hunterhood, ka kyrteng jong kane ka show, kane ka concert, lehse lah ban ong. Ka kyrteng ka Hunterhood ban long hangtei hapoh Polo. Ba phi lah ban wan namar ba ka tiket ka dei tang 300 tyngka. Mo, ka tiket ka dei tang 300 tyngka, hynrei kaba phi pat phi lah ban wan ban sngap pat ïa ki jingrwai kiba pher ba pher kiba i Rebel, Raja Kumari, Raja Kumari te dei kaba la heh, kaba la paw bha ka i rapper bad i Rebel ba dang shu sdang mynta ban paw ba ka pyrthei kan ithuh ïa i. Te kwah phi, phi phin wan bad kan dei ruh ka chance, kan dei ka lad ka kabu phi, phi lah ban ïohi kine live ba kin perform hajrong kane ka stage. Bad kiwei kiwei ruh ki artist kiban wan ban ïa support lang, ban ïa don bynta lang ha kato ka rynsan. Te kin don bun ba kiei kiei bad kaba sngewtynnat bha ka long ba kane ka dei ka event jong ki bikes. Bad ka dei ka event jong ka Royal Enfield kaba pynlong ïa kane ka event hangtei hapoh Polo. Bad kaei ba ka giveaway, ka giveaway ka long ba ngin jied tang kumba, jied noh katno ngut mynta, iwei, ar, lai, saw. Da dei tang iwei ruh duna palat, ar ruh. Da biang lai, saw, to ngan buh beit noh. Em, hooid, te ngan ïa noh kumne. Ngan buh noh saw ngut, bad iwei iwei in ïoh plus one. Mo. Te kane ka dei giveaway ne ki tickets. Ka mut kan long phra tylli baroh, hooid. Kaba phi, phi lah ban wan ban ïalam ïano re ïano ha katei ka concert, bad ngan ai ïa phi ïa kane ka pass, phim donkam ban siew ïa ka bai ticket, da kaba phi, phi shu comment beit hapoh. Ki first comment, tate la bun bha ki comment. Tom lei lei. To ka dei mynta ba kine nu ba dei ki first comment. Ngan ai kine ki ticket ïa phi, phin ym lah ban die kine ki ticket mo, ïa phi ong ba phi lah ban die, ngan shu thied ka thied la kam lei kan die, phin ym lah ban die ticket. Kine ki dei ba ki passes ba phi lah ban ïoh ban rung shapoh. Bad kin don phra tylli, ka mut namar ki saw ngut. Bad ngan ai phra tylli, ka mut phi lah ban leit marwei. Phin ïoh ma phi marwei, bad phi lah ban ïoh pat plus one pat namar itai ban leit lang bad phi. Lah ban leit shi dos, leit shi samla ne bad kiwei kiwei. Te ngan jied tang saw ngut ha comment section, bad phi lah ban wan, bad phi lah ban comment hapoh bad sngewbha ban DM ïa nga hapoh Instagram khnang ba nga lah ban ai ïa kine ki tickets namar ba mynta sngi ka dei ka last, phi hap ban DM noh mynta. Lada phim ïoh ngan hap ban ai noh shawei. Te ngan ap tang haduh mynta ka janmiet namar ngi hap ban ai noh ïa ki kyrteng bad kiwei ban pyntip noh sha ki organizers khnang ban ong ba kin pynbiang ïa kine ki passes na bynta jong phi. Biang em? To tip top. Te comment hapoh, saw ngut ngin jied bad saw tylli pat ki extra na bynta ki paralok jong phi lane ïa i ba ïeit ba thoi jong phi. Te paralok, ngin sa ïashem ma phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun phi peit noh ba sdang ba kut. Kynmaw ban subscribe ïa ka channel jong u Bah Kut. Khublei shibun. See you in the next video. Ciao. Ngin sa ïashem, nga try ka 7 tarik lehse. Mo, khublei shibun.